khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U National Vice President jong ka BJP bad uba dei ruh u nongpeit ïa ka BJP Meghalaya Unit, u Chuba Ao, haba ïakren bad ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 7 tarik u Lber 2023, hadien ka jingïalang pynbam smai ïa ki myntri ka sorkar ha Raj Bhavan, u la ong ba kumba ka long mynta kum ka seng ka dap da ka jingkmen bad pynpaw ruh ba ka BJP hi hapoh ka jylla Meghalaya ka la trei shitom bad la da ïanujor ïa ka rukom pynwandur ïa ki kam ki jam ha ki snem kiba la leit. Kane ka kynti kaba mynta ka long kaba pher bad kaba seisoh ruh lah ban ong. Shuh shuh ha kane ka sngi u Chuba u la ong, ha kaba ïadei bad ka jingïoh ka BJP tang kawei ka shuki kam long kaba pher, namar hap ban pyrkhat lem ïa kiwei ruh bad dei ban burom ïa ka rai jong kiwei, ym ban lalot bad ban knieh lut ïa baroh. U la ong ruh ha kaba ïadei bad ka jingkynthoh jong ka BJP ïa ka Meghalaya ba ka dei kawei na ki jylla kaba bamsap tam, kane ka long tang ka jingkynnoh kaba baroh ki ïaleh ha ka por election. Bad u la ong ruh ha kaba ïadei bad ka kam bamsap hapoh ka jylla, ym pat lah ban ai jubab namar ki sakhi sabut kim don. Hynrei ka jingkynnoh ba ka kam bamsap ka kynrei bha hapoh ka jylla, dei tang ynda la trei yn lah ban lap bad buh dien ïa kita. Bad u la ong ruh ba da lei lei yn ym ailad ïa ka kam bamsap kan synshar hapoh ka jylla. To the reputation of the two MLA, and we are really happy. And it is this time we work hard, and though our composition of the governance is much more better, we will work hard and we will do much more better than previous. Are you satisfied with BJP getting only one cabinet berth? Yeah, what to do? We have to look after others as our partners. So we cannot take everything plus one. So that we have to respect our own partners. So the BJP had promised that all the corruption will be inquired. So now what's your stance? Now we are not talking about corruption. Let us form the government. After that, we will work and you see how smoothly we are running the government. So BJP has put so much allegation against Conrad Sangma being the number one corrupt state, Meghalaya being the number one corrupt state. So what about that tag, that number one corrupt state? See, this is a election, no? Election time, any times they also make allegation. Other political parties also make allegations. We are Hindu party, Hindu power, all these things. So it is a just phenomenon. So we have to run because people have given the mandate like that. We have to run the government. There is no such proof. It is only just things are coming up. So we are also stick to that only. But when we work, we will come to know what is there. So and we promise that we will not do such kind of thing. So do you mean to say that there was no corruption at all in the MDA 1? I can't say because that time we are not so much acquainted each other. It is only we form the government to take the numbers. But this time we are much more united.